Phai lei u ta sait shem se u promise ba un ai bam ïa phai. Ta me mut ban ong ba baroh arngut ki ïa i bha i Maya. La ïa phi de. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki dkhot ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Shillong City, hapoh ka jingïalam u Organizing Secretary u samla Pynshngaiñ Nongrum, ha ka 11 tarik u Lber 2026, hadien ba ki la ïoh ujor na ki paidbah ba ki don ki nongbylla bar jylla kiba trei ha Mawlai Pata Marmar, ki la ïa pynlong ïa ka jingkhynra. Ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor ryngkat bad ki video, ka HITO ka la kam ba kine ki nongbylla bar jylla kim don satia ïa ki kot ki sla kiba biang, bad nalor kata la pynsangeh noh ïa ka kam trei bylla. Bad la bthah ruh ba kin pynbiang shuwa ïa ki dulir kum ka labour license bad ka jingpynjynjar na ki pulit lane ka police verification. आप कहाँ से? हाँ, आप कहाँ से? लोग मेघालय। मेघालय। मालूम है कहाँ में? गारो। गारो। आप गारो है क्या? हाँ, गारो। टाइटल क्या टाइटल है आपका? हाँ? नोकरेक। नोकरेक आपका? मुझे मालूम नहीं है। आप कहाँ, आप तुरा से? नहीं, लोंगवाला से। आप गारो मतलब? हाँ, गारो। आप इधर हो, आप अपना काम। ये हिंदी, हिंदी समझता नहीं है। खाली गारो। आप गारो से बात करो तो वो बोलो इसका कितना साल हो गया? बता बिल्कुल रुकना। हाँ। 20। 20। 20। Voter ID नहीं है? नहीं। ID। ये मतलब ये भी गारो है? हाँ, गारो है। आप लोग का क्या? Labour card. Labour card. सब labour card. Mobile में देखो तो। मोबाइल में तो कागज तो खाली जेरॉक्स मिलेगा। क्या तू लेबर कार्ड ना? हाँ, लेबर कार्ड में चाहिए। हम तो नहीं बनाया, तो गेट पास बनाया खाली। मैं इधर था। उधर गेट पास है ना? हाँ, हाँ। उसमें आया। गेट से बनाया। आपका? हाँ? मोबाइल तो है ना? तो भी बिना लेबर कार्ड कैसे हमें काम कर रहा है हम लोग? हम तो बनाने के दिया, हमारा लेबर कार्ड आया, वो चीज़। এই কাগজ লাগে, এই লেবার কার্ড গুলা আমার রুমের মধ্যে আছে না? ওলে এই মানুষ হচ্ছে লাগে এটি। এটি ইয়ার মধ্যে। মলাই। কাগজ চেপে আছে মানুষ হচ্ছে। মপ। और लोग तो साइड में काम कर रहा है, रूम में भी और लोग नहीं है। नहीं, नहीं, फोटो मांग रहा, फोटो का। एक आदमी को भेजो आपका रूम में और फोटो में। सेंड करो ना, सेंड करो फोटो का। हेलो। चलो, वो आपका ও, একজনে গ্রুপে দিবে না, মোবাইল उसके बाद सेंड करो। ফটো বলে ইয়ার মধ্যে হোয়াটসঅ্যাপে দিবে না। Mynta ka sngi ngi na ka liang ka seng HITO Shillong City bad ha ka jingdon katlang bad ki nongïalam jong ka seng hi. Mynta ka sngi ngi la wan hangne hapoh Mawlai Pata. Kane ka ïing kaba shna hangne ba ki don kine ki mynder ki bym biang kot sla. Te ngi la shem ïa ki, ba don ki paidbah kiba complain, ki ong ïa ngi ba ki don kiba trei hangne, te ngi la wan ngi la lap sha ba kim don tang ka kot kaba biang ruh. Bad ngi kyrpad ïa kine ki contractor, khamtam ba sngewbha lada phi wan ïalam ïa ki nongtrei, sngewbha ba phin pynbiang ki kot ki sla, ki labour license, khamtam ki police verification nangne shakhmat, namar ba ngi hi na ka liang ka seng bun ngi shem hi ha kum kine ki jingjia kan, kiba na ka por sha ka por katba ki trei kine ki mynder kim ju biang kot ka sla. Te ngi kyrpad ruh, ngi kyntu ïa ka Labour Department ruh ba shuwa ba kin rung ki dei ban biang lut na dong sha dong kita ki labour license. Namar ym ba phin shu ai tang katu ka receipt hapoh check gate, kam don jingmut hi ruh ïa kata. Bad ngin ym pdiang hi ruh nangne shakhmat lada ngi lap, ngin beh beit. Ngin long kum ngi ju long hi. Te ngi kyrpad na ka liang ka shnong ruh khamtam ba ki dei ban shim khia, kim dei ban ai lad ïa kine ki mynder namar hapoh Mawlai hi nga thikna bun ki samla kiba duna, kiba bym biang ki kam ki jam khamtam. Te sngewbha ban peit bniah bha na ka liang ka shnong, nga kyrpad ïa ki samla shnong ruh khamtam kito ki la long kum ki volunteer jong ka shnong. Te nga kyrpad ïa ki ruh ba kin shim khia ba lada ngim shim khia hi na ka liang ka shnong ka jynjar bha mo namar ba lada ka jia kaei kaei tang ka police verification namar bun sien kine ki mynder ki wan shane ngim tip ki dei ki mafia shata ki ri ki jong ki ruh ngim lah ban tip namar ki dei ïoh ki dei kita ki lehnoh ne ki dei kino kino kiba la leh kham sniew kiba la don tang kata ka case kita ki crime case ne ki kidnap ne ki rape case ruh ngim tip ïa kata. Te ki donkam ïa kata ka police verification ba kin leh. Namar ka jia beit na ka por sha ka por ki dei ki mynder hi kiba wan trei, ynda ki la dep trei ki leh ki kam sniew kumne kumtai ki phet shano kin leit phet. Kin phet shano ngin leit wad ba ka kot ka sla ruh kin biang. Te ngi kyrpad jur hi na ka liang ka seng ïa ka sorkar hi ngi kyrpad jur ba ha kum kine na ka por sha ka por ka jia ngi donkam shisha nga kyrpad jur ïa ka central government ruh ba sngewbha ai noh hi ïa ngi kata ka ILP. Man pynlong ai noh namar ngi hap ban ïada ngi ki briew kiba rit paid hi ha kane ka ri ka jong ngi, ngi donkam ïa ka jingïada, ngi donkam kum ka ILP. Nga kyrpad ïa ka state government ruh ba sngewbha ba kan shim khia lang ïa kane. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.